Ka Nyotrap Youth Council Shella Area Unit haka henry tarik unailar araja arpusan kala pha Jingthoh shauba coming one ambon Myntri berikmi yakatanat water resources ka sarkar jela ban Shim yaki Sienjam Ïada na ka jingbam ka wa Shella yaka Kyrwoh na ki Shnong ki badon hasilan ter harod jong katay ka wa. Haka Jingthoh balasoy daw ba Roy Kuparsan Ram u President ka HYC Central Executive Committee uba Bantin Shan Natep u Vice President baru ba Saibor lang ding do u General Secretary ka Shella Area Unit lakdo bakala jor bha ka Jingthoh Kyrwoh ha ka tegatan bat ka baklan ka wa Shella kala wan ra ka jing penjot ya ki Jingthoh ki Jakarap bat wan ra ru ka jingma ya ki Shnong. Ka jingkta na ki jingwan len shop ki bor mariang khamtam ka jingslei ka wanra ru ka jingdu no ya ki jing embryo bat ki jingdon jing em ha ka than Shella ki badon ha ka lenti jong ka wa daki 1000 ekar ka Jakarap kila sha rong no bat ki mar ki mata kila sha penjat bat ki brio ki basa ha ka than kila hab ban pen kenria ya ki yeng jong ki na ka wei ka jaka sha ka wei pan na mar ka jingslei ka jingsha kta ki Jakarap ka penhiar ya ka yo ka kot bat ka jingslei ka wanra ka jingbam sngan kaseng ka pentip baga jaka ka balak tip kum ka kalatek hapo jong ka Shnong Shella ka bahe khat khandai hektar kala sha bam lut ha ka baklan jong ni ka wa ha ki shi post nam bala let no kenthop ki yeng bat ki Jakarap jakariang ki try jaka ki bala sha khata bat ki Shnong ka than Shella na ka por sha ka por ki lakran ni ka ni ka jing bat kumta kaseng ka dawa badai ban Shim da ki Sienjam Ïada ban lat ka jing bam ka ya ka Kyrwoh hasilan ter ka tai ka wa kaseng kala ong badan kam ban shna ya ki jingker ki Kyrwoh bat kinu ki weipat ki Jingthoh ban Ïada harot ka wa Shella nadu ka Shnong perkan hadu ka kalatek hajan khaput Bangladesh. Yarin video ini bro. Panjang satu cerita. Panjang satu cerita. Kau mai biro. Hai nai. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya